27 lak bym shah thep vote. 91 lak la delete ka Election Commission ïa ki nongthep vote jong ka West Bengal shuwa ïa ka election. Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewthuh ban peit ïa ka video sa kane ka channel Storyteller London. Ïa ka Mamata Banerjee la ju khot ruh ka Bengal Tigress lane ka khla jong ka Bengal. Bad ka dei ruh kajuh ka briew kaba ha ka snem 1975 ka la kiew syndon halor ka banet jong ka kali jong J.P. Narayan. Bad ka shad artat ha khmat lak ngut ki briew. Bad ka dei ruh kajuh ka briew kaba la block da u Narad bad lait im syndon na ka jingshah bom na khlieh ha ka snem 1990. Bad ka dei ruh kajuh ka briew kaba la pynkhlem jrang ïa ka sorkar CPI kaba la synshar West Bengal 34 snem. Sngap hangne ïa ka jingsatar jong ka Mamata Banerjee bad balei ka TMC ka shah rem kput ha ka election 2026. Ïa ka Mamata Banerjee la kha ka 5 tarik January jong ka snem 1955 ha Kalighat, South Kolkata. Ki ïadon hynñiew ngut shipara bad kynthei tang ma ka marwei. Haba ka la dap 17 snem ka rta u kpa jong ka u la pang jureh. Hynrei namar ba ki long kiba duk kim lah ban phah sumar bha ïa u ha ka rukom kaba dei. Kumta u la khlad noh. Bad ka dei ruh na kane ka daw ba ka Mamata Banerjee ka sngewthuh kumno ka jingduk ka ktah ïa ki paidbah. Kumta ka sorkar jong ka Mamata Banerjee ka la ai skhim na ka bynta 2.2 klur ngut ki riew kynthei hapoh West Bengal da 1500 man u bnai da ka direct cash transfer. Namar kum ka briew kaba duk ka sngewthuh ba u kpa jong ka ruh u ïap noh dei tang namar ba kim dap pisa ban phah sumar ïa u. Ka Mamata Banerjee ka la trei shitom da lade ban leit pule bad ha kaba nyngkong eh ka la ïoh degree ha ka history. Nangta pat ka la ïoh master sa ha ka Islamic history. Nangta sha ka law bad khadduh khadwai master degree sa ha ka education. Ha kaba nyngkong ka la trei kum ka nonghikai lower primary school. Hadien kata sa kum ka stenographer. Bad nangta sa kum ka nongdie dukan. Wat la kata ka jingtrei jong ka hynrei ym shym la lah ban pyndap ïa ki jingdonkam ha ïing. Ka Mamata Banerjee ka don ka jingthmu ban rah bad kyntiew ïa ka ïoh ka kot ha ïing ha sem. Ha ka snem 1975 ka Indira Gandhi ka la pyntreikam ïa ka Emergency Act. Bad u J.P. Narayan ha katei ka por u la wan sha Kolkata ban kren pyrshah ïa katei ka Emergency Act ba la impose da ka Indira Gandhi. Kawei ka thei Bengali kaba dang 20 snem ka rta bad ka kyrteng jong ka ka Mamata Banerjee ka la mih shakhmat ban pyrshah ïa u Narayan bad support ïa ka Indira Gandhi. Mar ïa poi J.P. Narayan hapoh Kolkata, ka Mamata Banerjee joit ka jom halor ka banet ka kali jong u, ka shad ha khmat ki lak ngut ki paidbah kum ka jinginsult bad kum ka jingsngewpyrshah ïa u J.P. Narayan. Kane ka jingleh jong ka Mamata Banerjee ka la bna nam kylleng sawdong ka ri India. Bad kane ka la long ka jingsdang jong ka Mamata sha ka politics. Ngin ïa phai sha ka 16 tarik bnai August jong ka snem 1990. Haduh katei ka por ka Communist Party ka la synshar ïa ka Bengal la 13 snem. Katba ka Mamata Banerjee pat ka dang dei dang tang ka Youth Congress President ha katei ka por. Bad ka la sdang ban challenge ïa ka sorkar CPIM da kaba ka la pynlong ïa ka jingïaid kjat kaba 5 minit na ka jaka sah jong ka. Uwei u dkhot jong ka Communist Party u Lalu Alam u la kynrup ïa ka Mamata Banerjee da kaba u thmu ban pynïap ïa ka. U la shim ïa u dieng bad u tied na khlieh ka sien banyngkong. Kynriah ka Mamata Banerjee wak. Bym kyndei salit tang ba la kynriah swak. Ha ka sien kaba lai u la bitar tang eh bad u la bat eh triang arti arjat ïa u dieng. Bad u la thmu ban sngeit beit na khlieh. Ka Mamata Banerjee ka ïohi na rot ha madan wut ka shim. Wak. Skhak ka block. La ong ba lada ka Mamata Banerjee kam ïoh ban block ïa ka jingbom ha ka sien kaba lai, ka khlieh jong ka khlem artatien kan pra phum. Namar u la bom tengeh arti. Hadien ar snem ba kata ka dei ha u bnai December jong ka snem 1992, ka la bah ïa kawei ka khynnah samla kaba kyllut bad ka bym nang kren sha Writer Building kaba la shah bat bor ban leh beijot ha u dkhot jong ka Communist Party lane CPIM. Bad ka kyrteng jong ka ka dei ka Dipali Basak. Ki pulit ki la bom khynñiat bad beh ïa ka Mamata Banerjee shabar. Bad ha kata ka por ka ong ngam treh shuh lano lano ruh ban wan ha kane ka ïing tad ynda nga la long Chief Minister. Ha ka snem 1984 ka Mamata Banerjee ka la ïoh ïa ka nam kum ka MP kaba dang khynnah eh hapoh ri India na Jadavpur constituency na ka party Congress. Ka rem ha ka 1989. Ka wan phai biang ha ka snem 1991 na Kolkata South constituency. Nangta 96 haduh 98. Haduh ka snem 1997 ka Mamata Banerjee ka la ïatreilang bad ka la long ka MP jong ka Congress. Hynrei ka ong ba namar ka Congress ka jemnud than ïa ka CPIM, kumta ka snem 1998 ka la thaw ïa ka party la ka jong. Bad ka kyrteng jong kata ka party ka dei ka Trinamool Congress. Ka Mamata Banerjee ka ïohi ba ka long kaba eh haduh katta katta ban pynkhyllem ïa ka CPIM lane ka sorkar communist hapoh West Bengal. Ka long kaba khlaiñ haduh katta katta. Hynrei kynsan kynsan ka bok jong ka Mamata Banerjee ka wan. Kumba nga ju ong ba ka don ka aïom ïa kiei kiei baroh. Ka aïom jong ka Mamata Banerjee ka la wan mynta sngap. Ha ka snem 2006 ka sorkar jong Buddhadeb Bhattacharjee u la shim jaka haduh 1000 akar ha Singur na ka bynta ka Tata Nano Company. Ngi kynmaw ba ka Tata Nano ka dei ka kali kaba rit tam hapoh India ba la pynmih ha kitei ki snem. Bad ka donkam ïa ka jaka kaba 1000 akar. Katto katne ki nongrep ki kloi ban ai. Bad katto katne pat ki pyrshah. Ka Mamata Banerjee ka ïohi ïa kane ba ka dei ka por kaba biang eh ïa ka ba kan ïakhun. Bad kaba lah ruh ban jop hangne. Kumta kumba ïaleh ma ngi shane, ka la sdang ïa ka jingshah thngan lane hunger strike kaba 26 sngi. Kane ka jingshah thngan jong ka Mamata Banerjee ka la bna kylleng sawdong ka ri India. Kat haduh APJ Abdul Kalam, u Manmohan Singh bad u Gopal Krishna Gandhi ki la mih shakhmat ban pynbor ïa ka Mamata Banerjee ba ka dei ban bam, ka dei ban dih. Nangta ha ka 14 tarik March jong ka snem 2007 ha Nandigram, kajuh ka sorkar ka la pyrshang ban shim ïa ka jaka kaba 10,000 akar. Ki paidbah ki la ïa mih sha surok ban pyrshah bad ki pulit ki la wan ha katei ka shnong bad kumba 14 ngut ki nongshong shnong ki la shah siat ïap ha ki pulit. Ka jingshaniah jong ki paidbah ïa ka sorkar CPIM kaba la synshar 30 snem ka la sdang ban jah noh. Ka Mahasweta Devi, ka Aparna Sen bad Tarun Majumdar ki la mih ha surok ban pynpaw ïa ka jingpyrshah sorkar. Bad ki khmat jong ki nong West Bengal ki la phai khmat sha ka Didi Mamata Banerjee. Ha ka 13 tarik jong u bnai May jong ka snem 2011, ka Trinamool Congress ka la jop da 184 seat ha ka election Assembly West Bengal. Bad ka Communist Party ka la rem kput hadien 34 snem ba ka la synshar ïa ka West Bengal. Ka Mamata Banerjee ka la ïehnoh ïa ka kam MP bad ka la wan shimti kum ka Chief Minister jong ka West Bengal. Ka Banerjee kam treh ban sah ha ka official Chief Minister Bungalow ha Camac Street. Kam treh ruh ban shim ïa ka tulop MLA bad kumjuh ruh ïa ka pension. Kumta ka Banerjee ka ïai bteng ban sah ha lai jong i ïingrit ha 30 B Harish Chatterjee Street. Bad ka la long ka politician kaba pawnam bha hapoh ri India. 2 klur 20 lak man u snem lyngba ka skim Lakshmi Bhandar na ka bynta ki kynthei. Nangta sa ka skim Kanyashree, ka skim ban kheiñ skul ïa ki khynnah kynthei. Nangta ruh sa ka skim Sabuj Sathi, 1 klur tylli ki bicycle la pynthied na ka bynta ki khynnah skul. Nangta sa ka Swasthya Sathi, ka skim bai dawai kaba 5 lak na ka bynta ki kynthei nongkyndong. Bad lyngba kine kiei kiei, ka TMC ka la ïoh ka jingkyrshan kaba pura na ki paidbah nong West Bengal. Ha ka Lok Sabha election 2024, ka TMC ka la jop da 29 seat na ka 42. Ka Mamata Banerjee kam ju riam style, ka sari ronglieh kaba 350, ka slipar Hawaii kaba 150. Bad kane ka dei ka riam jong ka la hangno hangno ruh haba ka leit ïakynduh ïa u Modi da katei kajuh. Ha ka G20 Summit ruh kajuh. Ha ka snem 2005 hapoh Parliament ka ong ba ka jingwan rung jong ki nong Bangladesh ka la long thik kum ka khlam. Ka la bitar tyngeh bad ka la kawang ruh da ka kot ïa u Speaker. Ha ka snem 2024 pat ka ïeng ha Kolkata bad ka ong, ki nong Bangla bapli ki bym don jaka ri, ale wan shane. Ha ka snem 2011 ka TMC ka la pynrem ïa ka CPIM kaba la synshar ïa ka West Bengal 34 snem. 2026 ka BJP ka la pynliem ïa ka TMC kaba la synshar la 15 snem. 6 bnai shuwa ka election ha West Bengal, ka Election Commission of India lyngba ka Special Intensive Revision ka la weng noh lane delete ïa ki nongthep vote jong ka West Bengal 91 lak ngut. Bad ïa 27 lak dang sah ha ka jingbishar. Bad ïa kitei ki 27 lak ym shym la shah ban thep vote. Kumta kiba la duh thep vote ha West Bengal ka dei palat ïa ka 1 klur ngut. Ka Mamata Banerjee ka la leit ban appeal sha Supreme Court. Hynrei ka Supreme Court kam shym la pynsngap ïa ka jingkyrpad jong ka Mamata Banerjee. Kumta ka election ka la wan. Ki nongthep vote ki la poi 93% bad la ïoh syndon ïa ka record jong ka jingwan bun tam jong ki nongthep vote. La ñiew ïa ki vote, ka result ka la mih. Ka BJP ka la jop kput da 207 ngut. Ka TMC sa tang 80 ngut. Ka Mamata Banerjee lade ruh ka la rem khrok. Kiwei haba rem election ki ai khublei ïa ki paidbah nongthep vote ïa ka jingtrei shitom jong ki. Bad ai mynsiem ruh ïa ki ba ngin sa leh bha pat next. Katba ka Mamata Banerjee pat em, kam leh kumta. Ha ka jingshisha ngi khlem rem ïa ka election ngi jop. Mynta nga dei ka sim kaba laitluid. Nga lah ban leit laitluid katba nga mon, bad nga lah ban ïakhun laitluid katba nga kwah. Tang ba katkum ka aiñ, wei ba la rem te la rem, lada phi resign ne phim resign, ka jingkut te kan sa kut. Bad kata ka dei kajuh kaba la shad halor ka kali jong JP Narayan na ka snem 1975. Ka dei ruh kajuh ka briew kaba la bah ïa ka Dipali Basak sha ka Writer Building. Bad ka dei ruh kajuh kaba block da u Narod ïa uba bom ïa ka khlieh jong ka. Bad ka dei ruh kajuh ka kong lane ka didi kaba la shah thngan lane hunger strike 26 sngi. Bad kumjuh ruh ka bym ju leh style kaba ju kup da ka sari ronglieh kaba 350. Bad ka slipar Hawaii rong blue kaba 150. Hato ka jingshah rem kput jong ka TMC ha ka BJP ha ka Assembly Election 2026 ka dei na kitei ki daw haneng? Paralok sa comments. Next, lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh lem ki paralok jong phi. Lada phim sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga. Storyteller London.